Kibriu ke Shillong Municipal Board rengkat Kibriu bat ki polit ke enforcement ke KHDC rengkat ke jings nok ketilang ke seng FKJJP mentah ke singi nongkong ke pratrik naitung arjar pusau ke lek khandra napang ki kot kisla jukidukan barjela hai ki thain polo bat yat terter shi ki thain dem sinyong hakane ke jing khandra Kibriu ke Shillong Municipal Board kalap shibun kidukan ki bakamai jam ba seng business klempen biang ki kot kisla bat nakeleng ke municipal kala phak hang mardor kidukan bat sansi kala bupor ki try dukan ki bombiang ki kot kisla ban wan mi hapo ko office kane ke jinglap ke municipal om tang ki dukan barit baria henry wat ki dukan ki bahe bakan thop ki wine store ki karkhana ki furniture bat ki ru kim sim lapen biang ki kot kisla bat ke municipal kala phak hang na phang ki ki dukan ka Shillong Municipal Board hakaju kopor kala khandra ki license ju ki dukan ki badai ju ki khasiru haba panjing chai halor kane lethu bakat ba kajaka kadang hap hapo ke jingpet ke municipal ki ba sengkam ne syong dukan ki debet bat penbiang ki license bat banta hapo ki dukan om tang kata nakleng ke foods and safety ki ba pet ke khuit ke suba ki le yat lang rengkat bat rung hapo ki dukan bam ki jakasiat baralap bakidan katu katne ki ba le jaklia kum tai kila pensange hak jingran baklat pathai kubor nakleng uba kraw kupar nongsit ubat kum chief organizing secretary keseng FKJJP uloong maka seng man kapor kam yusyong thaj bat khanrai ki dukan barjela ba wan syong kamai e khamna penbiang ikot kisla syusyu uloong ru baka seng kan sanang yai budden bat khanrai ki dukan ki barjela baro bat lada ki kwa man kamai ki hap man penbiang syai ki kot kisla balada kimla man penbiang ikot kisla kimde ban wan pli ye ki dukan Like clear ba? Mesinnya bisa pakai naman. Kong ye Cho đây bộ vào rồi. Konsep besar itu ke council itu kan. लाइसेंस है कि नहीं आपका पास? ये लाइसेंस है। बॉस तो हम टेस्ट करने चाहिए ना आपको। अभी हम कार बॉस को चला रहे हैं। तो बंद करो पहले बॉस के ऑफिस में। Raisan dengan dewan cek kibra di UIM, entah ngin aku no bin full so malik umdon. Ini jono malik jono ini.
hal Di dekat tinggi ya lah kan. They are all we have license from issue. Wait for 10 minutes because we are having an this banking. Okay, it is in the office only. No, they are doing a banking. Money lend is happening. Banking and the our cashier. Just wait for 5-10 minutes. 5-10 minutes you have to stay here. You have to wait here. Just 5-10 minutes. juya na por support ban khnra ekani ka trading license bot kumju ka labor license bakani ski ta si Patrick Jung Julai arja opsa kan pau ju sokmen yang department fair lawan ban dan rekat lang kani ski na du ka Shillong Municipal Board ta de ka KHDC na ka labor department bot kumju na food and safety bat ni ba hakni ka jingkra ya ka trading license bot ka labor license kani ski ibun ba ngilap babun ba ki dukan akani ka than iba ki don ki dukan ki bamdon ya ka trading license bat kumju ibun ba ki dukan ki bakam renew ya ka trading license la kumba sisnam lani arsnam bat habai dei bat kani nikong so man kwa ban pensyai sepi ba nginda page haba yakini ki dukan kwa ban ai ka message ba diban page swa haba pi apply ya trading license ba ban pediang ya ki dukan ki jongki ba itu ka rules and regulation kala tho sai ba kidai ban apply ya ka trading license na ka municipal board bat kumju swa kan apply ya ka trading license kidai ban board kat kumi kendon ka bala board ka municipal iba ngaso ban kentu ka municipal ru ba kidai ban simkhya na ka por ba kidai ban check amba na ka seng ngiru ngi hapan mi na ka por la da ka department hi simkhya ka ban check ya ka trading license bat kumju ka labor license tin ka liang ka seng ru ngiru ngikloi bani mi khmat angkat bat ki amar ngi iba kani ka jing bam renew ya ki license na jong ki dukan ba fair ki badon kani ka than iba ka don ka jing do nong ya ka jelahi bat kumju ki department hi ti kumta na kaliang ka sengi kentu ba ki di bat simkhya na kaliang ka municipal ba ki di ban simkhya ban check ya ka trading license amar ngi kat kum gitu ki rules ba tang hadu life way tarik march ka trading license ka long valid tang sisnam bat hadin ka way tarik you ki dukan ki la de ban renew ya ki license ki jongki nomor kat kum ka ka rules ru jong ka municipal ngi iba hadin news bam wan ber renew ya ki license ki jongki ti nak liang jongi ru ngi iba ngi yo jung tip abun ki dukan ki bam renew ki license hani ski ba pelong ngi ban mi khmat ban wan ban check ya ka trading license kum ju ki labor license kan takrau kum nak liang department ka di ban wat sai nomor ngi ibun ba sa ki dei long ta bagi le benemi bade na hade lor kani kanong rem ba nak liang jongi ipan lada ya ki dade ki basong kasir ipan ka business license ka bade na municipal board takat kum ka meglia identification registration of migrant workmen act arjar arpo hakatu ka act ru kala keren sai ba kinu ki contractor na ki establishment la ni kinu ki dukan ada ki bu ya ki kinong bala ada ki barjala ki de ban kadi kamram ke jongki bakin register ya kinong bala ki jongki ha katu ka labor department nak liang keseng sasim ka sinjam bang lik kendu CU bat kumju ya ki licensing officer jong ka municipal board bat ngin pani ki list jong itu ki dukan nomor maki ki la sim kerteng jong itu ki dukan ki ba let's say nak liang seng ila check satay khmat ndai kini bas kham khmat pa ki la khang no bat ila nak liang ki licensing officer jong ka municipal board la sim kerteng mai sim ka list bat nak liang seng nyai bud din ya kini kam